hibo ikut terus sebab hidawana inang sensar nak sorkar bakadai ban hiar suki bakin risaina hadin bad yak to kejing dia yapri nak kejing batai to kekrem do yo phela ban matai kindat balai phela wa hiar suki namar bang iba hakisan klek sorkar kala sim khia ha bede to kejing dia kan mentoyu kin sim khia on the kin sim bakodor kilayap bagani gamdai tang kejing ja ka balingkong Shibun ki mensim ki bakodor. Hakani kabamenta ka jingyap kalong kabala shirkai ki bala bungun. Te pinshim kia sakanupat namar pinma asuban panthai ki mensim ki bala yam. Pi kum ka jela ngi sotu ba ngi le Ukraine ni kani na kaleng ka jingi kum ka Voice of the People Party la kalong assembly la kalong bangi Ukraine na ka pos ka por ba ka sarkar la kalong parliament ba kum ka party ngi jupan pau ba ka don ka jing khai do yong to but ka pau shna lingba ki khubor na ka pos ka por regani ka sarkar ka len de tat hadu badami ki jingya brio bagani ka sarkar ka sedang ban admit kani ka sin ka ba hagi jingja ka brangshen kani ka sin ka ba ar kaba kadon ke jingya brio bat kani ka jingya brio kaba mo pendu sibon ki sim ko do kaba penpangmet yengi kum ki nongelam ki badani ka jingke kli ban i ba ki sim ki bakoro na ka jingba manse ban trehi ki kam ha ka jingdu ka jingkedu ki haban ma pan ban ka bakum kani ki jingja te ka jing ong ka jing phi ba ka sarkar ka sim khia kam don jingmot em ka compensation kam don dor ka bakum kani ka por rei ki dei ban sim ka jingke kli lada ki don ya kata ka jingi tiplem lada ka jingi tiplem haki kadang im idei ban hiarski kemda don kam ha jing shabanong lada dei haki wiki jilla kinoilam kin jindla hiarski namar ka dei ka failure ka jungki ka dei ka jing bamla ka jungki ban kang yaki bakum kini kitam kejing dawa jo ki bines ki ka do ka dei tangau menteri rangba na ka kan menteri berkawai na kono kadur la ban oleh kamle bede berkana ko arlan ti lada chief minister ulah hiarski te ngimdan kamban ong ki wei pat kamu fikwa ba chief minister un hiarski haban shimi ke jingke kle kumno on beteng un yalam me ke jela nakapor shapor ka don ke jing yap brio haki krem doyong kanu kimensim ki bakoro la palat spa ki bayam hakini ki ngamong ye kani ka bamenta hendri la de fiken ye ki jingyap ki balaja haki krem doyong nadu ko to ko jing shlei nadu kani ka jing bethai bom bat dangshen sakuto ko kabonda yo publicity kom ko bamenta te namar kata katau kani kamdei tangga jingki mensim pokok kamdei tangga jingdu ngabot banong jong ka khajna na ya ka jela nalo tangi di lupa ka jela ka ba kerdo ka jela ka dok ka jela ka ba nyimde kita ka revenue earning state lani ka jela ka balaban penmi shibon ka mo ka khajna na ka jela kata ka di ka wei ka bar ka jingdu iki mensim dengan semua hak jingsang yang berdon kam bangin dawa ulah di bihi ban hiar suki halo kini. Iki mri ban penkesan baga sarkar kala simkhia yun dala de biap kibri. Namara nang pi phak I khandet kini ki khandet tayo ki bladam nak leng chief minister wang ba. Kadon ke jingti dawiyang namar ba kadai ka praktis ka kibri ka praktis daki spa nan. Tengin amla bangin cukang sendet ka jingti dawiyang. Hatu fi kan ka jing persang jong menerang ban justify ke jing tidak yang pi kumno atau labot ng bagla sa rendar man pentrekam ya ka anyo ka ko de ka hukum yang ka ko ne kumno no ngelabot ng kene hangni pini igen hagaban kong kilen ba kamdon kum kata tenre habagi smuthu banaka por ka pau mo lingba ki jingja uja udoyong te kumno kilen kala ki trok kit doyong tomno kindang len ti yap ki briu no kin len ti mata ka tu ka pori ki bakin len kamdon shu ti numla shu ban len ti nakatarau ki persyang ken ban admit ban penau bagani ngiru ni smuto tendai balik ka sarkar kam simkhia bat ka sarkar India banong ba kani kadai ka rukom ti
kajong kibri ki belaim bala dengi pensange egni kan kata yishibon ki longi ki longsem kibri ki bashenia ki ba imja da kani baru ho ban pentrikami kita ki kendon nakamta kumnu paniata kamareng ka sarkar kan sim khiap ka ju por kani ka kam kanum kata tanum don ka jingthang ndai kumya kata phimle namabli ka don ka jinge khai tu haka ba kidon kita ki ba don haka bor kila bani jimunto ina kani kani kalakta Omtang ya kapelatan ka juga sarkar kam simla penduk ye ki mensim ki bekodor ndai kalakta ya kamai ka kaji jong ki bon ba ki beri ki ba im bat kershan ye ki jim nagari ka kam